parti ni dawa ya ka artikel lais pa nyuhui kani ke jinga thok khana ya ka political history ya ka jinga linti ka jonga jabri ha ka sinshar ka khana hamrai so thamula bani badon we cabinet minister ubaju pertabha yang artikel lais pa nyuhui minta hamala syak khruit naga diang batkaman ulas persang banwa daw ya ka BPP banong baklemyo ya ka artikel lais pa nyuhui ha ka manifesto jonga BPP ha bani plat nam ta ka MDC election ubri ubalanang ubal start ubri ubalalong nong alam ubakat cabinet minister tip baya kat artikel 371 ninapa naga sarkar India amdai naga nega election MDC oh ko kipat ba pejang sakanu ken persang ban yalam baklayo paga kani ka artikel 371 kani ka an ka bagi di ban yo ban ya daya kani ka jela ka ji na ki an juga sarkar India ki batuklar ban ki muslia na ka kolshor ka rukom im ka trei ka ta ka ji ngim poi perkhat le sing ngim poi ka mau ban ya du ya ka kolshor kawai ni ki kolshor ki balada ban du agani ka jak beri ji kani ka kolshor be amrat ka khasi wong le sikar kata kani ka kolshor kajau khasi ban le be amrat ban le sikar nri mentam la shu namar kala trikam ka wildlife protection act ka an juga sarkar India menta dalam usen hing ju phim la ban pnya phap skam im ban papai ki bor sarkar nang ta ka tri ka ta bai ka bi ka khang ti shap ka khang ti mau shun ka khang ti doyong nang ta ka pom ding kini ki an juga sarkar India ka trikam hendai kini ki ju ki an ka trikam ha ka jela mi thara kimla ban trikam nagalan bat hapo Mizoram namar la da kani ka an ka lais pa da ka artikel ka lais pa nyu hui nama kata fiapan smutu ka district council ka Tawan lingba kata ka kernit ka bahenriu nang tahaba ka sarkar India ka ayangi ka jela ka bapura kita besuru saya ka wei ka paragraf ka bakhat RA hapo ka 6 schedule dari ka kernit ka bahenriu ban pintikna banum don bor arteli hapo ka ka jela namar habadon bor arlai teli ka ju ka bor uba sosat uba jinjar di upai pa de namar kata kadau ban pintikna ya kata labesu ya kata ka paragraf ka bakhat RA baka anya po ka constitution juga India ka krenshai bala daga don ka jingit ko apring ki an jong ka district council ba ki an juga sarkar jela ki an juga sarkar jela ki em ba ki an juga district council ki kumju la daga don ka jingit ko apring ki an juga sarkar jela ba ki an juga sarkar India ki an juga sarkar India ki em ba ki an juga sarkar jela ki de mak ta kadang ka jimai ni kum ka jela ni don ni ka wi ka an ka balong ka bala ya dai ni ka bala penne ka khando ka shap baka ta ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act udkharum la ban thik khando ka ri ka chingi ma ban di jaka shu khla jai ndai man ta ka wi hedin ka wi ka sarkar ki persang ban pin pe thli we ka ta ka ndai ka ni ka an ka dang em kai ka ban jala da ka chingi khun ki khla jai jong em ha Meghalaya ni di ban yo alat kalau don gajing stang, what can sting dia kan gajing maham. Kalau aban pui kapot pakai sarkar pot Delhi kumbalong ta pakai sarkar BJP. Kabadan dia kata agenda juga aban pelong ya ka ri India ka wei ka tien ka wei ka jat menteri ka wei ka culture. Kalau aban le ya ka nunu ka kam ka bala aban ora ka jimai ni. Lara ka sarkar India menta ka shime ka rai ban ora da ka wei ka land law. Kani ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act jingi kan yap. Hang tau flajai ula ban ti jaga hang ni apa jelaj ni. Ndai la dingi ton pat ya kani ka artikel lais pa nyu hui ka artikel lais pa nyu hui ka ong no act of parliament anum don no ka an jong sarkar India can apply kapala ban trikam in respect of social religious practices of the Nagas hagbere bakar kompania ya ka imlanga salanga shnonga thau lani kata ka jimane bre jogin Naga Nangta administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas kabishar kat khada tunrai kat kum kat tunrai kat riti justo jengi Naga mdon bala ban tuklar ba ukhasi udoni ka bishar khada tunrai ka bapakatam wat hari India haba ukhasi u bishar uwan ra ashik jinga sok hapring aryang mamla bana bakari India kata ka justice system jongari India ka bishar ka pinya Jinai, ya kawai ka parti na kawai ka parti, banyak senius serta. Kau kipai babi, nila duno ya kata ka bishar, kadar tunrai ka jauh khasi. Nangta shushu ownership and transfer of land and its resources, ka jilong try ka kendo ka siap melaban di
British ki wepat bat ka jinglong try ki marpo khandom don an jo sarkar India lemda ka sarkar jala ka priang ya kata sekai ka ai ka ban kham khlan ya kata hendrai ngal ngok bali begini ki not ban prinsip thu baklayo pai ba bara bang ong kum ta ngam ong bari ta mangi ka voice of the people party ki badan ki bari ki badang ki bastat hendrai dan shibun ki bastat akan ni ka judgment reu ka ji hendrai ba sno si karong shibun pat kim bek ya ka kom pakhat bat kam khot ki jing pakhat ki kwa ban shim ka bu yau ni pai ba bom dan jing tip nak daga jimi the voice of the people party kalong ban hikai pai ba bon tip ya ka linti bat ya kata kaloi ka basngan nam ta ki khon ki ti ki jonga ki jumpi dai na kata rao ko ki pai ba bi ka voice of the people party men ta ka shane ha upai ba upai ba obra ai ka jingrshan ni onum pakla linti nagani ka linti ka pangilaya lada kita ki pai ba kita sno ba kita ki nangalam ban yo ela ka jong ka jala hadu khat prasnam balai upai ba hagani ka ri ka jingi omla ban ye ne bat ka party tang san snam ta satang kindiat snam Inyo menonra ayat ada jingkla aku kipai ba.